Malaysia Shanghai Laban pensau thok ka India bat China hakatma nuklear hapo Ukraine kan sadon ka jingele ka bakham he shushu hakabaya dei bat kan ni ka jingele ong usketri of the state jong ka Amerika bat kumno laban penkongo ka government jong umodi ya Putin ban pensange no ya ka kam nuklear bat ka thma Ukraine ki hubor no po Shanghai la shisnam la dapura rei om shim yu I ha e ru ka jingkut jong ka thma lane ka jingjob ha Ukraine ka shune haju shi haju ka Amerika kala kena baka Russia kala sedang ban sei pajba no ye ku nuclear power hakabaya dei bat kani ka jinghir thma jong ka Russia ya ka Ukraine hapren kani ka jingele ka bala jor bha secretary of state jong ka Amerika uong baka India bat ka China kila yarapan pensau tho ya ka Russia bakan nyale banom pendon kami ki bor nuklear hapo Moscow u Anthony Blinken ulakan tho da ka jing kuslai jingmut ka jing u shapang ka jing pendon kam bor nuklear jong ka Russia ya ka Moscow bat ha ka jing ai jing kren u Blinken ulaong baka India bat ka China kilayara ban pensau tho ya ka Russia banom pendon kami ki bor nuklear sya ka Ukraine ha ka jing ai jing kren ha Atlantik u Blinken ula penti kena baka Russia bat ka India kiladon ka jing kren ka bal simpor slam bah ha ka jing dei perlok jung kini ki artli kiri bat ki ai kini yaj be yaj lite bat ka jing dei hapneng ka India bat ka Amerika ro kan long hi kumba julong u Blinken ula pen paro baka jing ya le jawan sya Kazakhstan Uzbekistan bat India kam dei ban long ka jing penthut kawe Kublai Shibor